ke movie te kalong ke ba internet hado kata-kata ling ba ke ni ke movie ngas ngo ba kalong very inspirational kan ya ka jingem om tang ka jonga ni jong baro hi ki belawan pe ni ke film na ka ni ke film ngas ngo kumba ka yai pen mau ingi ba nginom klet kan mau yu jisu bolong utrai ujongi ba manla kaski manla ka klemat jong jing im ka jongi ngi ken mau bet ye u ngi shania bet ye u bat ka ding pnali ka long ka ek ka bengi di ben kit bet mo manla kaski ka jing im ka jongi bat tang ka tahi ba nginum ya lat na ka tin ka jong blai ngi long ki basmat ban puli ka tin ka jong blai ngi long ki basmat ru ban duai mo kumba imi kha jonga iblang shu klat dang shen iju yai ong mo ba ho ting ting ka jing ruai ru ka ba ngi ju ruai ngi ju ken ut ka long hi ka jing duai kan dia tang kata hi nga ka ban ong bat kule shi pun ya ka potnet ki bala shna ya ni ka film mo ki bala long shisha ki ba trish tam shisha hi ya ka ban pen wonder ya ni ka film bat nga ngai skam hi ru ba ublai unang yai kerku unang yai ai kata ka kabu kan mo ba ling ba jon king ina yai yo shu shi pun ki ni ki dat movies kum ki ni trish pun ngati lawan pej arsin kalong shisha ani ke jai thmai ve hi namar ka dei shisha hi ka ba utrai hu la don jitmu ban pen mi a so ngalai pej to kasngi ngam kalong ka best ka jing im jingi am hagi aka baro ka dei ba ujisu udai ba ujisu ka jing jingi ki aka ka shong hangi te ujisu khat yangi dang ba ka shong hangi bingin jan she u kan la dengi kloi ban IT ya la dia hau ulang mau kan uban pelat yang ini kita ki ATA kamtam kala ka dei lese ka ram ka bakenja kenja do dan dia ka ram ka bakenja mesim ulang mau kan uban ket ula ada pendap hoi ula ada pendap kembalong kan ni ka film ka ai mesim yang ni te ka pen mau ru yang ni ru la kalong kumno lagi mat ni nyai lenti ha kanu ka bentaru dei jisu dei ka lenti jisu dei ka jubab kan tang kata